Kublai api baro. To ka jing ai bat ka jing sok kan long api nau try Jesus Christ. Ka kubor ka bang kwa ban sambat pi ha ka por ka dai ka gospel bom jukut. Bat ka dekat jong ka jing kren jong amanta ka dai na jing pen pau kal nong ka ba khat sau ka dekat ka ba hnreu ka ba ong kum ne. Bat ngalayo i ya uwai pat u angal u ba her padang ka benang u ba dan ka gospel bom jukut. Ban ya thu khana ha kita ki ba shong halor ka khendau bat ha ki kanja benreu bat ka jat ka thlik bat upat lang baro u angel hang ne u yang ye ki breu jong blai ha ki sngi ki ba khado ka ktien angel ka wan na ka ktien Greek agelos ka bamut u nong lam ktien lada phin pule ya ka kitab jing pen pau kal nong ka ba khat sau phin syam ba ka ne ka gospel bom jukut kalong ka khubor kerpang kabaan sa penbana da ka bor haki sngi ki ba khado shwa ba nwan utrai jong i Jesus Christ baru Jesus Christ uang hamathayas kalong ka ba arpu sau ka dekat ka ba khat sau te ya ka ne ka gospel jong ka hima anya lap ha ka prathai baro ya ka ban long ka jingpla haki kanja ban reu baro anda kumta kan ja kata ka bakut anda ya ka gospel la lap ha ka prathai baro de hang takan bau Jesus Christ usawan biang shkani ka prathai ban penwai no ya kan ka jingmut jong ka kentien gospel ka mut ka khubor babaha kade ka gospel jong ublai kade ka khubor babaha bau blai u i che phi bat yanga lakhat ya ka gospel bom jukut namar kolong ka jutang bom jukut ka bau blai baru kres kila ya keren lupa na do ka por bom jukut lakhat ya ka gospel bom jukut namar kolong ka bom la kala kolong ka baskam bat ka bayaina ban pen i ba om dan shu da ka wai pat ka gospel na lor ka ta ka bala dan lupa kadai ka ju ka gospel ka balaya lap lengba ki artaba kadai ka ju ka gospel ka balaya lap how Adam, how Noah, how Abraham, how Isaac, how Jacob, how David, bat kumta ter haduk ki apostol jong Jesus Christ. Bat kandai ka juhi ka gospel, ka baan saya labyang, da ka bor, hagini ki sngi ki bakado. Ladadan kanu ka kubor, ka ba day ban letcha ka prathai baro, kata kandai ka gospel bom cukut. Lada ka don kanu ka khubor ka bani hap na gamta gi jaj breu baro kata kan dai ka gospel bom jukut lada ka don kanu ka khubor ka bau breu dan kam e ban yosnau kata kan dai ka gospel bom jukut to ai ban pendap ya ka kendau baro da ka burom jong ublai amen bat amen hatu pilaju snau ya kan ka gospel kani kalong ka khubor ka jong ublai na ka banta jong phi namar kata nga kerpat phi sngo bhabani sha bat nga kat bangani thu phi ya kani ka khubor babha jong ublai na ka banta jong phi ublai upet phi la kumba phi dai tang ma phi marwai uba em ha kani ka perthai philong ki ba kerpang bat ki ba kordor khmat jong ublai ublai uperkat chapang ka jing bha jong ka jing em jong phi shimat compare la philong uai la phidei ubayong la ne ubali ubaduk la ne ubaruspa ubapok la ne ubakrau compare la ka jing long jong phi ka long ka ba kumnu la ka pop jong phi ka long ka ba saw han compare la da piwan na kanyam ayu compare la piwan na kanuga dustur ublay u e pi but ublay ukwa ban pentip hapi ya kane ka gospel la da pisngo bha ban shashkor khandiap utaw badan kiskor ban sngaw tuun sngaw ha kane ka por ningkong shwa ban yathu api ya ka gospel
lani ka khubor babaha ngakwa ban ya thu shwa phi ya ka khubor ka basngausi kalong ka jingsi sha ba ngilawan sha ka ni ka perthai ka badap da ka jingtem klem ka jingjet jongi hi henrai uwai pa uwai nangi klem la lat ngilamat lang ya ka jingtem jongka namar ba ngimdon ya ka lat jingya da ka baklan rum kalnong ka balai ka dekat ka ba shipau hadu khat phra ka ongkum ne kumbala tha amdan u bahak amdan u wairu amdan u bashamphang amdan ken ba wati u blai baro kile sakmana kile kala bamantoy langna amdan u balek babaha amdan wat u wairu ka rendang jongki kalong ka jingtap ba ang renghang da ki thli jongki ki jusyukor ka bi sanyong kalong hapo kirmyang sentur jongki ki ba ka sentur jongki ka dap da ka jingtem ba da ka jingthang ki kijat jongki ki long ki bastat ya ka ban penmi no ya ka snam ka jing penjat bat ka jing lanot ki long ha ki lenti jongki bat ya ka lenti ka jing pensuk kim shem la itu amdan ka jing shep teng yu blai ha persha ki khmat jongki bat namar kata ngimat ya ka jing songsi ya ka jing jinjar ya ka jing lanot bat ka jing yap kane kalong kata ka khubor ka bas ngausi kadaw jong kini ki iki baro kadai namar ka jing hapno jong ubreu ban ningkong pila ban pule kane ka jing thu khana ha genesis kalnong ka balai u adam ulong kupa baru nong mikmat jongi ki breu baro haba u hap ngiru ngi hap lang badu baro ka bakta yo adam ka kta ru yang aya phi ngilong hau adam namar bangi mi nau adam hadien ka pop ke ai ka balawan hap hau adam ki long gine ka jingyap ka jingbom hok ka donut bomwat yu blai ka jingmut perkhat ka bom pediang ya ki ai jong blai ka jingmut berai ka basyun yu blai bat kidai kini ki ai ru ki bangiru ngilayok pediang nau adam lengba ka jingkha ka baningkong yang ai phi ha ka ne ka perthai ha ka ba meningkong u adam udon yakini ki jinglong men bau blai thau yo adam ulong ukhun jong ublai ulong shitli baru blai ulong ha ka dur jong ublai kata ngamut ulong uba baha uba e uba janai uba hok baru bakhut ulong uba hok klem ka hukum lapen kup bat pen phong pang sngiat yaki da ka buram bada ka jing pendan buram la ai hau ban sensyar halor ki eke baro ki badan ha ka perthai udon ya ka jing bom shukut ulong ga tempelu blai u kres u hau u adam u yok pediang yakini ki jinglong kum ka jing ais ngobha nau blai henrei ula dukno yakini ki eke baro hadin kapop dakumno unyok pat ya kita ki bau ladukno daladehi u adam umla syu ban phai sya ka jinglong ka baning kong jong u kapop kalayok ban sensyar hau adam badu adam ulalong merau jong kapop kalalong ke ba klan hadu kata-kata ban penkelayu breu hasyik lemat menba ulah paidin na ublai dan syu ya ka bor ban job ya ka pop bar dan syu ya ka bor ban ka jing ka bahok ulai klab na ublai bad uladai ban yap ha ka jingkor det bad uladai ban bami uso uba uhi ulabet uladai ban dukno syaki bom jukut ya ka lat ban yo i ya ublai ban yad bad ublai ban dan kajing dai kabajan bat kebenang ban mat ya kajing suk kabajanai bad ya kajing keman kabadap u adam uladai bandu no yala kajong kajing emru akat no kalong kajing ngosi ladakan long kumta henrei ublai jongi ulong ublai jong kajing bat kajing isnai kajing hab jong u adam kam shem lapen bitari ublai Andrai kelap long yo blai bo un snausen ai ya ki preo.
Ka Bible ko ong hayu anes kalnong ka balay ka dekot ka bakan rew. Na bau blay la e kata-kata ya ka pertai. Kar bau la ai tino ya la ukun bala kamarwai. Bau e ru banget hau unum jotsu henreun yo ka jingim bom jukut. Kani kalong kata ka kubor babaha. Tang ukun jong ublay. Ubala ban penim ya ubreo. Hau ka don ka jingim. Bat kata ka jingim. Kalong ka jing syai jong ki breu. Ujis kres uwan long breu skani ka pertai ban pelat yang ngaya pi na ka jing tem jong ka pap. Ukres uwan ban ai hau breu ya ka lat jong ka jingi senai. Bau breu sa sisen ulak ban long ka wei biang badu blai. Ubreu udan kam ban kela ka bemut syau blai. Bat ban ngaj hau jis kres. Namar kata, naung biang, ubreu udan kam ban kela ka bamut syau blai, bat ban pedang, bat ban ngaj hau jis kres. Ya kan ke gospel, layar lapru hau Abraham. Ha Galatia kalenong ke balai ke dekat ke bapra, ke Bible ke ongkumne, bat ke jingtho, haba kala yo i lupa bau blai un penkesan ya ki gentle da ke jingat. Kalau itu lupa ya ke gospel hau Abraham ke daong. Hame an kerku ya ki jaj benriu baro. Ya ke gospel ya lap hau Abraham. Hakini ki kentin. Hame an kerku ya ki jaj benriu baro. Habaong hame an kerku ki jaj benriu baro. Kam damut hau Abraham. Henry kamut hau sembai jong Abraham. Ladangi pai ke testament ke barim. Hapo Genesis kalnong gaba arpu ar dekat gaba kat pra kini gede kita kiktian gibala kran hago to kopor. Kiba ong gumne. Bat ha usumbai jong me ki jaj benreo baro ka pertai kini apen kerkuil de nabamela ko ngu ya ka ktian jonga. Pi ublay ong ha usumbai jong Abraham ka pertai baro kan long bala kerku. Uayunu sumbai jong Abraham. Upol ujubab ya kan hapo Galatia kal nong kebalai ke dekat ke bakan reo. Baru ong kumne. Te hau Abraham lakran ya kita ki jingkular. Bat usumbai jong u. Ong bat ha ki sembai kumba syapang ki babun. Henry kumba tang syapang uwai. Bat hau sembai jong me ubalong ukres. TPI utu sembai. Uday ujis kres. Hau kres ka pertai baro kan long bala kerku. Kata kadai ka gospel ka balaya lap hau Abraham. Bat ya kan ka gospel laya lap ru hau Adam bat ka im hadin ba kila syabeno na keperedan. Ha Genesis kal long ka balay ka dekat ka bakatsan ublay uang kini ki kentin. Bat ya ka jing syun ru ngan buah pedang jong me. Bat kata ke breu. Bat hapdeng usumbai jong me. Bat usumbai jong ka. Usumbai jong ka un penluwet ya ke klik jong me. Bat me men penluwet ya ke kong dong jat jong u. Pi hang ne ke Bible ke thu yangi. Bau new sumbai jong ke breu. Uban penluwet ya ke klik jong ubesan ubalong usoitan. Uday ujis kres. Hamatayos kalnong kaba ningkong kadekat kaba ningkong hadu kaba kan reu kaba keran sepang ka jinghiar pateng jong ujis kres umatayos upen skam bau sumbai jong ka breu badu sumbai jong Abraham uday ujis kres. Men bau jisu wan long breu syakani ka pertai hakapor balakaya ublay lapa yau angal bau nya thu ya ka gospel ha ki nong ap lang brot ki badon halum. Halukas kalnong ka baar ka dekat ka baspau bat ka bakatway ka Bible ka angkumne. Henry utaw angal ulaong haki wat septiang nabahakmi ngawalam hapi ya ka kubor babaha ka jingkeman bakraw ka banlong haki breu baro nabahakan ka sngi lakaya pi haga shnong David
Yau nong penem ubalong ukres ubau trai. Kini ki kentien kia thu yang ai pi ya ka gospel ka khubor babahang ne kadai ba ukres uwan syakani ka perthai kadai ba ukres unong penem uwan na ka bentau khun benreu kata kadai ka gospel bat hakapor ba kamari kadang pun ya ujis kres hakakpo jongka u angel jong utrai lawan ban ya lap ya ka gospel hau Joseph bat ula ongkum ne Matias kalnang kebaning kong kedekat ke arpuai kan karu ya ukun men kot ru ya ka kerteng jong u Jisu nabaun pen im ya laki breu naki pop jongki kan ni kadai ka gospel bau jis kres uwan syakani ka perthai ban pen im ya ki breu ki bang ngachau ban pen im ya ki nakapop piu jis kres ulong kata ka gospel ulong kata ka khubor babaha ka ba manga ma phi ngi dan kame ulong kata ka jingkermen jong a jong phi ka jing pen im jong a jong phi ka syong tang hau jis kres marwai u jis kres u haban pendap ya ka jing pen im ha ka ne ka perthai ha ka jing im jong u ha ka jing yap jong u bar ka jing mi pat jong u bar la dapin pule ka jing im jong jis kres ki sau gospel bar ka testament ka bathmai barok ka wai pin sa syam bau jis kres ula da pendap ya ka ne ka kam jong ka jing pen im ka bible ka thu yangi bau jis kres ha bau wan ka ne ka perthai ula syam ya ka jing long breu hala de bar ula long kum uwai na ngana phi bat ula syam ban long ukpa bat unong mi khmat jong ka judge ben reu ka bathmai baru kres haba wan syakane ka perthai ula em ya ka jing em ka ba ki wei ki breu kim shem lala ban em ula wan ban em ka jing em ka ba janai ka ba klempop u klem shem la itu ya ka pop habaro shilinter ka jing em jong u ha ka ne ka perthai hakilang baro ula syak pensoi kumanga ma phi henrai u em ya ka jing em ka ba klempop u jis kres ula job ya ka perthai ula job ya ka jing kwa brai jong ka do ya ka jing kwa brai jong ki khmat bat ya ka jing sarong thala jong ka jing em u jis kres ha ka jing yap jong u kres ula yap na ka benta ki pop jong a jong phi u kres ula ba ya ki pop jong a jong phi ka ding phana kata ka bangi ngi de ban sha mangi u kres ula sha na ka benta jong a jong phi ngim dan kam shu ban yap syagi bom jukut henry kres ula dap yap na ka benta jong a jong phi khnang bangam manga ma phi ngin yo lajam baru jis kres ka bible ke thu hadin lais ngi ula mi pat na ki bayap bat ndaw la mi pat ulet shabenang hakakti ka mon jong pa usyong ban sat na ka benta jong a jong phi bat ha ka ju ka po do mun sim ba kho jong u trai kam ha ka do nur jong gi breu gi babon ha ka ne ka perthai ban kta ki ban khot ki ban penlong ki jing thau gi ba thmai kane ka de ka kam jong ka jing pen em ka bau kres u le adu menta u kres ulong ka gospel kata ka long ka bahadu kata kata kumbalaong how kres ki aka baro kin long bala kerku ban long how kres kamut ban pediang ya ka jingem jong jis kres hapo ka donut kamut ban sya bau kres un em hapo ka donut jong a jong phi jiayu ladangi long how kres jiayu ladangi long how kres haar kuren kalnong kabasan ka dekat ka bakanyau ka bible ka ong kumtala daw ay ru udan how kres ulong ujing thau bathmai ki ru ki barem ki ladu na hakmi ki baro ki la jalong ki bathmai kalong ba shisha how kres in long ki bathmai ki baro ki barem ka jingem jong a jong phi ki barem ka balong ka basneo ka ba jenjar ka ba lanot ka ba datang da ka jing sosi ka bom kerman mantau kres kandan ka jing suk ka jing keman ka ba
ngimlah ban mudur. Kata kadai ka jinglong ka bangidan hau Chris. But hayu anes kalnong ka baningkong ka dekat ka ba kadar hadu ka ba kadlay ka Bible ka ang Henry kat ki bala pediang yu ha kitu la ai bor ban long ki khunu blai kata ha ki bangat ha ka kerteng jong u ki bala kha om na ka snam lemne na ka mon gada lemne na ka mon breu Henry nau blai ladangi pediang yu Jesus Christ ban long no how Christ ka Bible ka ang bangi long ki khun jong u blai hatu phim kwa ban long ki khunu blai kadnu ka long ka bas ngau tanat banyak kat ya kani ka buram ka bau blai ai hanga phi ka jingit ka bakum no ku pau la dan na ka banta jong a jong phi bau la khot ya nga ya phi ki khun jong o kani ka de ka gospel ka bau kresu wanra balam da dei bau kresu wan long breus ka perthai manga ba phi bat phi nginom la shu ban phai shu blai bat harum kal nong ka basan ka dekat ka bakat pra bat ka bakat khandai ka Bible ka ong kumta kat kumba da ka wei ka jingring kang kata ka jingkut bishar kalawan hap haki briu baro e ka ban penram kumta ru da ka wei ka jingle hok kata ka jing ai kala jia haki ban riu baro ka jing pen kesan bat ka jing em ya baro namar kat kumba ka jing bom ko ngu jong tau wei briu la pelong ki bapop ya kita ki babun kumta ru da kata ka jingko ngo ka jong utau wei an penlong ki ba hok ya ki babun ka Bible ka long ka ba shai ba hapdang ka kubor ka bas sngosi bar ka kubor ka ba ka kubor ka bas sngosi ka long ba hau Adam nilalong ki balaram bat ngilong ki bapop Henry ka kubor ba ka long hau Chris ngilong ki bala syapen kesan bat ngin long ki bahok ha ai pi don u blai khot yang ai pi bangin long hau Chris ba pin long hau Adam pi klem sim lajet ban long hau Adam Henry mentau blai da ka jing e bat ka jing ai jong u ai pi kalat ba pin long no hau Chris kata ka de ka jing e ka jong u blai kata ka de ka gospel bat hayu anes kalnong ka balai ka dekat ka balai pun reu ka Bible ko angkum ne utau banget hau khun udon ka jing em bom jukut utau te bom ko ngu yu khun unum yu i ka jing em Henry ka jing bitar jong ublai ka isa halor jong u kani ka dei ka ba sngau tanat hadu kata bandan ya ka jing em bom jukut banum yap shu lanu ban em da ka jing suk ka jing keman ki bom jukut ta super kape ladang itang sudan bat pediang yu Jesus Christ ladang itang su ngat hau Jesus Christ ngiladan ya kene ke jing em bom jukut kata ka de ka gospel but ka Bible ke thu shu yangi baladang ilong hau Christ ngilong gi balakano blai ki balakano sembai bom sap ki baken jaman sim ki ba hok ki ba kongu ki ba riu blai ngidon ya ka jing em bom jukut ngilong shiteli baru blai ngilong ha ka dur jong blai ngilong ka tempel blai bat ngilong lot how Chris ke baro kinlong bala kerku kini ki jinglong baro bat ki jing kerku baro kilong jong pi lada pi long how Chris ban long how Chris phim don kam ban le ka nu ka jing le niam lani ka kam ba kai ka ba phi don kam ban le ka dai tang ban ngai hatu phi ngai ban ngai how Jesus Christ kamut ban shane alut how Jesus ban ngai how Jesus Christ kamut ban ngai baula ban le ya kata ka baula kular ban ngai how Jesus Christ kamut ban pediang yau Jesus kamut try baru nong penem jongi ka jing kentu jonga ya phi ka long ba phin ngai ya ka gospel ka Bible ko angkum ne ha Hebrew sawar namar shisha hangiru layalap ya ka gospel kumbaha kitaru Henry kata ka ketien
bala yos ngau kam shim pen mentoy ki namar om shim la knyat lang ya ka bat ka jingat ha kita ki bala yos ngau ha ki bom ngat ka gospel kalong ka bala no ai hendrai ha ki bangat kalong ka ba mentoy kan kala ban pen kala ya ka jing jong ubreu bat pinum la ban mudur hadu katno ka ba phla kalong ka ne ka jing trai jong ka gospel anum don shu da ka wai pat kalat ka lenti namor Jesus Christ wong ngau balong kata ka lenti ka jing bat ka jing shisha upol wong harum kalong ka baning kong ka dekat ka ba kanreu bat ka ba khanyau wang namar ngam singol ranya ka gospel ukres na ba kalong ka boru blai ka ban pen ya uway pa uway bangat ya ujiu ning kong badi ugrikru namar hakala pan pawe ka hok blai da ka jingat sha ka jingat kat kumbala tho henrai ubah hok da ka jingat unyo kadon shisha ka bor ka ba phla ha ka gospel ban pelat yang na ka jingtem jong ka pop ban pen yang ay pi na ka jingyap ka ba kanjam sim ban pen yang ay pi na ka jingyap ka ba bom jukut ka bor jong ka gospel kala ban pen pech pat ya ki khmat jong ki ba matla ka bor jong ka gospel kala ban penyat pat ya ki ba deka ka bor jong ka gospel kala ban penjam ya ka donut mau jong pi ba jong ha kata de ka bor jong ka gospel ka bor jong ka gospel kadai ka ju ka bor ka bala penpau ha ka kam jong ka jing penlong ya ka perthai kadai ka bor jong ublai badan bor bara ha ka por bu ublai utau ya ka perthai ublai usuong kala long ulah hukum te kala next kam shim la shim por ublai daki million snam bantau ya ka aka kam shim la shim por ublai daki snam bantau ya ka aka kam shim la shim por ublai daki sngi lane daki kenta lane daki minute bantau ya ka aka ha ka klip mat bau blai wang tolong kalong kum juru ka bor jong ka gospel ban penem yu breu ban penlong yu breu khun jong ublai ban penlong yu breu jing thau batmai ban penlong yu breu baru blai ban penlong yu breu kum ubahok ubareu khoj ubajanai kam shimpor yu blai daki snam kam shimpor yu blai daki benai kam shimpor yu blai daki kenta lange daki minute henry ka klip mat bangi ngat ya ka gospel baru kresuan ka donut kum takan ngilong ki jing thau batmai kata ka ka bor jong ka gospel badladang ingat kane kalong ka jing shisha kane kalong ka jing shisha kalong ke eke ka bangi mla ban batai hakiktin breo hendai kalong ka bashisha nang taru lai thu yangi baya ka hok jong ublai lapen pau ha ka gospel lang ba ka jing ko ngu jong Jesus Christ lapelong yangi ki bahok ublai unyaw yangi ki bahok ladang ingat hau Jesus Christ ukres udon ya ka hok jong ublai barladang idon yu Jesus Christ ha ka donut ngiru ngidon ya ka hok ka jong ublai kadai ka hok ka ba kampalat ban ya ka hok jong ki nong tho bat ki Pharisi ka hok ka ba khoj hadu kata-kata kadai ka hok jong ublai hi kane kadai ka ba ublai usu ai yang aya pi ublai usu ai sengu bahaya yang aya pi bat kadan kam yang aya pi tang ban su pedang da ka jingat kane kadai kata ka khubor baha ka bau kres wanra ha kane ka perthai baru kres wang to wan hanga pi baro ki bathaj bat ki bakhya ka jingket tengan panjam ya pi namar kata kami hau kres daga jingat wan hau kumba pilong bat pedang ya u menta lada pila ya gane pinsa syam ya kata ka jing hun ha ka mensim
Bat ka jing suk ka jing keman ka ba pimpat judan menuru. Ublay ui ja pi, ban kur kui pi, kublay shibun.